Kasngi kawasan pulai. Haga kadeng upa bukut musim bukut. Amen. Kutra Jisu tu pensele pendap ingi iwe dah kabor jong musim bukut jong me. Mendup la ban sempang ban kongu ika ketien ke jong me. Ke gospel ke kum Lukas. Kalau nong kabakhandai. Jisu la khot iki khat arngut bola ai iki kabor ba ka ikhtiar ban be no iki suot ban penkwat iki jingpang. Nang tau la pha iki ban yalap iki hima oblei ban penkwat iki bapang. Ula ong haki warra ai habalet jingle. Lemni uding du, lemni ke yarong. Lemni ke jenbam, lemni ke pisah tingka, lemni artli ki sopti. Tu sa kata ka ying ke bapiang subhai pi. Hadu bapindami na kata ka snong. Kat haba kibriu kim priang subhaya pi tumi na kata kasnong batukan tere ukundau na kikijat jong pi kum kajing penrem ki kisenran kilami bakilalet shiki shaman la kinong red kida yalap eko kubor babha bat kida penkot ikibriu keleng uherat te utetrak ke Galilea ulai osngaulut kat kabala jia ulah kulmar jingmut sepang kata namar don kibaong Yohanes Baptis ulami pat kiwei pat ki ong ba Elijah ulapa sa kiwei pat kilai ong ba we na kinong yutu lupa barim ula embiang uherat ula ong ngalapa khrai khle yo Yohanes te wei ken uni ubrio banga yo sngo kat ni te ula persyang ban yo iyo Jisu ki apostol kilawan phat kilai tu hau Jisu ya kaba kilale ula yalam ki lambat u bat kilale kerpang syakasnong Betsaida. Habaki pa iba kila yosngo ya kata kila ibut sia ya u. Ula priang subhai ki, ula kren haki sepang kahima ublei, bat ula penkot kat ikibadon kam jingkot. Haba kasngi kelas dang no, kikat arngut kisenran kilawan sya u bat ong. Tupha no ikipat ba bakin yo lech sikisnong, bat kijakarep bamarjan, bakin wat jingbam, bat jakasa namar kani kalong kajaka kenja. Henry Jisu la ong haki. To ai mapi bikin bam. Kila pai kitien. Ngidan tang santili kikpu berartili kidokha. Mikwa bengin lecit jingbam kat uni upai. Ladon kumbasan hajar ngut kibriu hamta. Jisu la ong halaki senran. Tu pensyong iki sanpau shikin hon. Jisu la shim iki santili kikpu ber ki artili kidokha. La kmiet syabneng, la kerku yaki. Ulah kedia baru la ai kisenran bersama kipat ba. Baru kilaya bam habanda kedang berkisenran kilalum khat ar syam kilingkot lingkai kibatam. Sisien habau Jisu dang duai marwai kisenran kilayawan syau. Kipat ba ki om ngadai uai la kiliaki. Dan kiba ong bamilong u Yohanes Baptis kila jebab. Kiwei pat ki ong bamilong u Elijah. Sa kiwei pat ki om hana milong uwei na kinong yutu lupa barim ubalami pat. Mapi pat ulah keliaki, mapi pia ong ngalong uei. U Petrus ulah jebab, melong Mesaya jong ublei. Te u Jisu ulah bidong, bakin om yutu ubrio, baru ulah ong. Kun ubrio de bersyak sitom sibun, baru syak kentaj kitemen kisan, kirang bak lingdo bat kistat an. Unsyak peniap bat unsami pat ha kasngi balai. Bat habala ong, bat ula ong haki baro. Jar bakwa banlong nongbut jonga udai ban len yaladi, bat ban ba ela kading penaman kasngi, bat ban buat yanga. Jar bakwa ban penim yala kamensim undu no yaka. Henry jar ubadu no yala kajing im nak benta jonga unri penim yaka. Kan mentoy iyu ya obrio. Lada uyo ya kapertai barok kawai. Henry udu yaladi. Lada ubrio le ranya nga bade kacing hikai junga. Ukur ubrio unsa le ranya unta uwan halaka buram. Haka buram jung upa bat jung ki angel bakut. Tukun mau yuni ya kani. Dan nakpi hang ni kiban om yap hadu bakin dayo ya kahima ublay. Kumba shitayo hadien ba ulah kira kini ki AKA. Jisu ulah khot lang yo Petrus, Jacob, bat Yohanes. Bat ulah lekiu sya ulum berduai. Kat ba udang duai ke kemat jungu kelak keladur. Bat kijan jungu kelali palang.
Kendet ladon armut kirang ba kia kebaya keren bat kilalong Moses bat Elijah. Kibala pau keburom peneng. Bat kilaya keren bat Jesus pang kecing jungu. Keba unsa pendep ha Jerusalem. Petrus bat kilok jong kirang yo tia ngai. Henry kila kendet habat kila yo iya keburom Jisu. Bat iki armut kirang ba kibala yang ringkat bat Haba kita kirang ba kita ngeklat no na Jisu. Petrus ulaong. Ko kenrat kabha bangin sa no hangni. Ngin thao lai teli ki yang trap. Kawai yami, kawai ya Moses, bat kawai ya Elijah. Tip setia ya keba uong. Kadba udang keren lapa ulo ba ulaka eki. Berkisendran kila syaptiang namar ba ulo ulawan haluar juki. Tiga sur na uta ulo kala ong. Uni ulang ukun jonga ubalajit jonga. Tu syashkor ya Habala senge kata kasur ladon tang Jisu marwe. Kisendran kila sengap laka sengap. Berkim syamil tu brio hakata kapor ya kaba kila yoi. Kumla syai kilawan hiar na ulung. Baru pat ba belian ulai kendu ya Jisu. Na pedeng upai ba uwei ubri ula perta. Konong hikai ngakerpat ya mi. Tupek ya ukun jonga. Ukun marwe jonga. Uksuat ukem ya dah kabakar kait. Baru penkertat ya Hadu ba unda say terto na kasentur. Uyai pun saja ya bat pelat ya Nalakarpat ikisenran jong me ban penmi no ya Henry kimla. Jisu la jupa. Kajat breu bom don jingai bat bamutlop. Sakat no ngarang day ban sa bat pi. Sakat no ngarang day ban yai sya bat pi. Nang ta ula ong hau ta breu. Wan ya lam ya ukun jong pi syani. Katba uta kena udang wan uksut la lempat ya hamadan. Bat ula penkertat ya Jisu ula kentek ya uksut bat ula penkot ya kena ba ula aibiang ya hala ukpa. Baru kibreu kila lengok nganya ke bor ba jong ublay. Katba kipai ba kidang lengok eki ba ula le Jisu ula ong halaki senran. Wat klet ya kaba ngan ong hapi. Ya ukun ubreu on sa aitino hakabor kibreu. Henry kimpai pang ya kani. Labu ri ya ka naki bakin om sengutu ya ka. Bat kilat yatin penban ban keli ya syapang kani kekam. Lami kejengnya satnya prengki senran. Unu naki ubah kam kraw. Jisu latip kia perkat. Ayu kia perkat. Kumta ula sim uwe kena. Ula penyeng hasenda jung Bat ula ong haki. Jar ubah pediang sumha ya kena red. Haka keteng jonga. Upriang sumha yang Bajar uba priang sumha yang upriang sumha ya uta balapa yang Naba ubarit tam hapreng jongpi ulom uba kraw tam. Yohanes ula keren. Ko kenran ngila yu iya ubri uba bek suit haka keteng jongmi ngila kang yu Namar ba umdei uwei nangi. Wat kang yu Jisu ula ong Namar uta ubam persya ya pi uyasya bat pi. Kadba kisngi kinang janah baya Jisu an shimno ashabneng. Ula rai ban lech sya Jerusalem. Ula pa kinong lam ketien haswa jung Tekilami bakila lech hakaway kanong ret Samaria ban penkre na kabenta jung Henry kitray sinong kimtre ban pediang ya Namar kapau syai ba umut ban lech sya Jerusalem. Haba kisenran jung Jacob o Yohanes kila yo iya kani kila ong ku kenran. Mikwa bangin kot ya kading na beneng bantang do eki. Jisu ulama yaki. Bat kila let no sakaway pat kasinang. Kadba kidang let akalenti way ubriu laong hau Jisu. Ngan buat ya mi kat saba melek. Jisu laong Kemersiam kidon kikrem bat kisim kidon kiskum. Henry ukun ubriu umdan jakasyong jakathia. Ulaong ubriu. Subut yang Henry uta ulaong ku kenrat syak nalik pai bentep ya ukpa jonga. Jisu ula pai ketien. Kibayap kentep yala kibayap. Henry mapi kilet yalap ya kahima ublay. Sa uway pat ubriu ulaong ngan buat ya mi ku kenrat. Henry syak bangan dalik ai ku blay syuai kibahayim hasem jonga. Jisu ulaong
uta ubas dang banlur banang kertiang din umlong ubabet ya kahima ublay. Ke gospel jung utray kajingero yami kukres. Hakadukhat ke baningkong ngiyo i bau Jisu ukhat ikikat arngot berula ai ki ya kabor but ya ka ikhtiar. The power and authority. Kabor banle aka but ka ikhtiar hak ba an pensyong nungrim kita ka jingtre jingta jungki. Ula ai ki kabor ba ka ikhtiar ba ma ki kila banle kumba ma ulale. Ula ai ki kabor ka ikhtiar ban be no iki sui. Ula ai ki kabor ka ikhtiar ban penkot iki jingpang. Ula ai ki kabor ka ikhtiar ban yalap ka hima jong blay. Kani ka jing ong jong Jisu kalong bakong san hadu kata-kata. Kadang ka jing aphe bakraw pedeng kabor bat ka ikhtiar. Kabor klem ka ikhtiar kalong kabang ngimla ban le lan ngimla ban terekam. Hendrei kabor ringkat bat ka ikhtiar kapan scam ya kata kabor ka bamangi ngidon ban terekam. Ba Jisu ban scam ki senran jong u. Ki khat armut ki senran jong u. Bakin dan ya kabor bat ka ikhtiar ban le aka ba mau lapan khamti haki. But ong iki bikinom ra bikinom ku slice pang ki kani ka Jisu kwa ban pau ba kum kisenran kide ban shania teli telan ha oblay ba oblay unsa sumar su khere ki hadin kani yu is pang kajing besar kisan hajar ngut kajing besar kisan hajar ngut akaba Jisu besar tang kisan teli ki ku ka kloru ka thoru ya kajing a jum Jisu yala di haka yu khares bakoi haka jing khwai met bakadu Jisu shim yoku aingu dia bola ai kisenran ong tu shim kani kalong kamet junga kani kalong ka snam junga kani ka jing a jung Jisu ba besai yangi iwe pe we menta bat haman laki por wa ai la de hakayu khares bakoi banlong ka jingba na ka benta jungi iwe pe we kumba kitu kibriu kudan hari kenja ngiru lada ngimba me o Jisu bat ngimdi ka snam jung ngin sesa hari kenja nginam yo ka jing em kembaka gospel jung Yohanes kelong bahan riu dukat basar pulai terter ka keren syai ngi iwe pewe bang ngindup yo ka jing em ngidan ban kam ban bam ya kamet ngidan kam bandi ya ka snam jong Jisu Shushu hadin jong katapan i is pang ka jing keli bau Jisu keli ki khat armut ki senran ki apostol jung ki briu ki ong ade baru Petrus ujuba mapipat pi ong along Jisu Petrus uyeng na bentar ki khat armut ba nak bentar jung iwe pewe ong melong ukres melong Mesaya jong ublay Mesaya kubamut ukres lane ubalapen sle jong ublay kani kani kajing ong jong Petrus hendrei Mesaya obakumno lesi kibrio hatu kapor jong Jisu kidon sibun ba kajing kemilenti spang ka ka ba Mesaya ude banle kawai ne kajing kemilenti ka ba dan hapdeng kinong yalam jong pai ba Israel kade Mesaya oban saplat lu ikina kajing long merau ha ki Roman na kata kadau Jisu hadin baula Petrus la ong melong Mesaya ula bidong ting uban mi tu brio namar kan sawan ke Jisu tu bakla hapdeng kipat ba hapdeng kibrio hapdeng kinong buat jungu par hadin jung tu batai ka mission jungu menta Petrus ula ai ka identity ula itu ka identity na ka jinglong jung Jisu de menta Jisu pada sapen ka kam ko mamu wan ban le beruang ya ukun brio kum Mesaya ngan selek Jerusalem nang tada hangta ngan sesyak kentai hangta ngan sesyak leben nang tada kisah penyap bah kasih kebalai ngan semipan kajinglong Mesaya jung Jisu kade lingba kalenti jong kade pernah bad hakadukot ka ba arpulai Jisu ong baladar manu kwa benong nong buat junga de ban leni ladi ba la kade pernah ban buat enga kata kajinglong senran jungi iwe pewe kajinglong senran jong ki khat arngut kajinglong senran jong ni iwe pewe kasyong norem hakajing ba jing len la di jing ba la kading penaman kasngi bat ban buat nadien jong Jisu hakadukot ka ba pinyo ni syam ko kajing ong ko Jisu ong kumni tuken mau ikani don napi hangni kiban omyap hadu bakindayo ka hima oblay ni syam ikini kiju kintin haki rukom ki paper haka gospel kum Markus kumjur haka gospel kum Matthews
Sepang don apreng jung pi hang ni kiban om yap hadu bakin yu iya ka bor jung ka hima oblei lene ka burom jung ka hima oblei lene bakin yu iya ka hima jung oblei bakawan ka bor. But hadin jung kini ke jingkran jung uji su ngin siam barabor ka e ka babot henreus ni hadin ka e ka bajia uji su kiu sulor ulum ba yalam na kitu ki ba ula om yalam laingut ki apostol Petrus Jacob ba Yohanes but hapreng jung ka tu ka jing yu i jung ki ka jing saki jung ki halor ulum ulah keladur ulah pau ha ke burom blei jung ulah pau ha ke burom jung hadu ba maki kimnut su ban pe yu bat kila dem sa keklik sapo bat kila ong ko kenrat ka bha bangin sa no hang ni kata kila yu i ka burom jong ujisu halor ulum ha ka jing kelador jung nata kadau ka don nap deng jung pi ki ban am yap hadu bakin yu i ka hima jung blei bakawan ha ka bor le ka burom jung ka hima jung blei ngila ban ong ka banikong kini kila ingut ki senran le ki apostol kila yu i ka burom blei jong ujisu ya ka hima jong ujisu kila yu i halor ulum haka jing kelador jung natare ka hima jung blei ka pauru kam kerpang haka jing yap ka jing ipat jung jisu haka jing yap ka jing ipat ka jing yap kam tam ka bakdo kum ka balong kum ka wei na ka dak ka bale si ka ba isher kai ka ba ija burom handai ka long ka dak ka ba pen pau ka burom jung blei ka dak jung ka jing jok jung blei ka jing ipat jung jisu na ka jing yap ya pen i ya ka hima jung blei bakasen sya natare ka hima jung blei ka pauru ka jing kiu jisu sya neng ka jing shong jung jisu ha ka kamon jung pa ba kaning yu i ka kam jung ki apostol kam tam bu Stephen habala sya thamau yu ong nong ngai i o khun ubriu bo shong ha ka kamon jung blei yu i o jisu bo shong ha ka kamon jung blei natare ka hima jung blei ka pauru ha ka jing don jung ka balang hang ni hasla perthei ka jing don jung ka balang ka de ka dur bapau jung ka hima ublei ha ka ni ka sla perthei ha ka jing maya jung ka hima ublei ka don ha ka balang hoi kampat pau pura henrei ha ka wei ka sngi kan sa pau pura ka burom jung ublei habai ke baro khoi an sa pendem ha ki kejat jong jisu an sa pendem ha ki kejat jong hangta ka burom basisha jong ublei kebakan sapa bakan sependap yang iwei pewei ya ka perthei hi barok kawei kata kali ke jingmut jong kini kintin don na preng jupi kibayang hang ni kiban om yap hadu bakin da yoi ya ka hima jong ublei bakawan ha ka burom nang tade ha ka jingkeladur jisu ya kran bang Moses bang Elijah ka ba thau ki prophet baro ya bat ya ka an ka ba mut ke jutang barem baro ka kedau lenti sya jisu kejutang barem baro kawai ka kedau lenti sya jisu susu yo iru ka jingkeladur haka kitab Exodus kalau nang balai pesau du kat kundangi i haba Moses wan kian wan hian ulum ka dur jung kala phalang ka dur jung kala tengshan jisu wan ku Moses uba Moses uba janai Moses uba kham krau ban Moses jong ka jutang ka barem susu ngi i hang ni ka wei ka jingja ka ba haka snong Samaria haba Jacob Yohanes ki i ba kimtre ki breu jong ka tu snong kimtre priang jisu ka e ba ki ong ngin khot ko kanat me kwa ngin khot ikading na beneng bakan thangdu eki handai ujisu pade ulama eki ujisu pade ulama eki kani kadi ka wei ngi wei pe wei kumki Kristan nimdei banlong kinong bisyar ki wei handai banlong berbol kinong yasat nak benta ju ki wei baru ujisu pun kut hakani kalnong ngi i da ka jing khot sa ka jing long senran ka jing thmu jung kani ka jing batai spang ki jing khot ka jing long senran ka pen i ba ban long senran jung jisu ngi hapan i no ek baro ban long senran jung jisu ka ba mut ka jing long senran ka de wa kham kong san ban ka jing dei ya dei hayeng hasam ka jing long senran jung jisu ka long ka ba kham kong san ban ya dei wat ek kamram ek kimi ki pa ka jing long senran jung jisu ya u jisu ka jing long senran jung u jisu ka long ka ba kham kong san wat ya ka jing em hero kani kadi kijing khot jung jisu yangi iwei pe iwei ba khmat jung jisu lani ha kajing bu jung jisu nimla ban bu eki ru ha khmat jung kajing dei jung i ba jisu ani ro ya jisu Christ junom la junom amen Kupa bah beneng
ai ba ka jinget ka ba mela ai ngi ha khun jo me Jesus Christ u men jingi ba ka ding jo ka jing e ka ba la pan ham ha ki do no jingi na mun sim ba khu kin ka siu biang ha ni ya ka jing kat men ba la kat khu na ka banta ka jing wan jong ka hima jo me ai ba ka jing e jong me kan pen ka lai ngi sha ki nong bat sambai ki bam ju thai jong ka gospel ai ba ki sambai ki pen ka lai ka long man brio na cha po ba ik jing thao baro ha ka jing mi lenti ba ti kana ya ka beneng mathamai ba ka pathai mathamai haba andala job ya ka bol jong jing snew ka buram jong me kan ting shan sabam jukut ai ba ka jing e jong ka jubili kan ka siu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na ka banta ki spa beneng ai ba ka ni ka jing e ka pen sa priang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jongi shat satlak ka pathai shami ublei jongi balakerhu junam kan long ka buram ba ka jing ro si junam amen Kumaria kin rap jingi Kristan tu doa na kumta jingi hak kerte lupa ukun manusia bakut amen